Schubor nakaslem jong unongsan hima. Ke Assistant Commissioner of Food Safety ke kong DBS Mukim mentakasngi ke arpo kendai tarik ujeleo arajara arpulai kala pentim bahadin kejing penlong ye kejing pet banyak ye kidok kha badan hayodo kipat ba kilala ban bam ye kidok kha badru kinongdi kilala bandi si kipat ba habakren cikilat pathai kubor mentakasngi na kaliang ke kong Mukim kala ong bakum ban supen ken mau baya ka hukum ha ka baide bat kecing ailat biang bandi ki dok ha kadai kabala pelat na do ka arpu sau trik u jeleu bat mentaka sngi pat hadin ba pelong ye kecing tes biang ye ki dok ha lalap bakam don kanu kanu kecing lap ye ki dok ha ki badan ye ki dawai formalin bat ki pat ba pat ki nong deru kim dai ban don su kecing artatin ha ka baide bat kecing thit bat kecing bam ye ki dok ha Hai, itu pasti kue. Kok dia kan suka ayu? Naik turun kok. Kan sedih anak gini bentar. mareng आप दिखाएगा उधर में Nyaman batay kan. Receive. Ayu, sign. Kini they save sign, kini but unsafe, kini get unsafe. Ini je item di kopoi ngenta na po ang rubber card. Di lawan food safety commissioner ni, assistant commissioner. Banle ni test dekat kalau ni laile kita ke bapoi. Ngenta ki, ha ayaw do kilong ki belum safe. Kat mun report di commissioner. Say go something. Say go Ini ai kejing jus kungu wakrab. Nah, kamtam tai komisioner jengi ibala sim kia haru kata-kata wala de kesini kadi kesini cuti bila keluar ru ban ong banwan nanu nyu bajiru la keluar banwan ndai di kejing mamlap himangi nang ni bagi katu kat ni member ki polai te lawan kat ar baji te katno ke igi bosu tenan bang ke bangi pensui i kata kejing ya kata kejing kejengi keluar ban le kamtam sungu ba ilap nadu nyu baji pakat pi ikloy nyu baji atli kita timing ikloy ben pa ke kalau apa ni kalian association semua ada kata-kata bang ikloy na kalian ke association bangin tray ini tray lang bat ka katat jong ko kya nang ba pa mi ko ha unum sungu pair lanum sungu konyo yang kata kejingpam kata ka nang ba kayo ka hat ko kanya bet ke nanti ko majulong bet lara idon ke baik na kaliang ka department ke bagadon kami ngi wat lada subu lada dei hadu kapor ka ba siabat lada ki ong bang yakani ka kali ngin bat ngin penpoi sudu utra ngi kloy ben le kata ngi kuat ikong ri ong ba lada ngi kloy hadu si andra bang delet ngin bat ngin pen i kata ki berapa tu na kaliang ka association ngi kloy ngin kloy ben trilang nak benta ka jikot ke jikia Katkum ka order kabala lift na du yak ni do ala lift na du men arku south rek katkum ka order CFSM FSSA R khat R impli 1 part 3 lies pa ar boundary over the issue number ki la weng ya kani ga jingkhang ya kani ga do kha ki hakani ga por ka slong man pentikna ba katkum ga jing test jonga hakani ga sngi ngilale ya kani ga spot testing de kini ki test kit kamduan kunu ru kaban yin lap pakadon formalin kadok ha kalong safe la ban bam but kinong di rukum ju orang kat bagi nong bam kim dei ban sengoban atatin ya kani pila ban ya sedang ban ya di kadok ha ju pi kinong bam kila ban sengo tikna ba kila ban bam tinang ta pede ngilabu ya kani ka kendon ngilabu ya kani ka kendon ka ba ki baro ahibat nong di ban nong bam pi dei ban sengo ya kani ngan kren na kabasay kalong tangkat ni
Babaro kinong wanra dok ha hang ni kamot ki wholesale ki bawanra dok ha ban salan sa selong. Bat kini ki jaka pamarjan jong selong bat kiwi kidai banya lengba ka testing point. Ngin bu ya ka testing point hakli yo do. Bat yakini ki dok ha baro ngin le ya ka spot testing hang tu. Nda ha bangim lap ya ka ka ba long ka ba artetian hang tu lada ka bit ka biang kapeni ba umdan formalin ngin palat ya ka dok ha ban le che yo sahan. Tilada kadon ngin batno. Tenang ta? Ya baru ki dok ha ki bangin test nang te na ka testing point jongi ngin airu ya ka certificate. Ya kum menta pilayu i hang ni ngi wan ban test ka ni ka AFL ka GRD ki don lala ki jong ki marka. Ti kamut ngin test ki ni ki dok ha na ka trok nda ba kim don ni ngin issue ya ka certificate ban ong ba ka ni ka dok ha ka long save kat kum ka ni ka jing test jongi ya ka ni ka si te pila ban ra sya yo sahat. Tenang ta pada subuh menta. Ladang ilap pada ya kini ki dok ha ki balong ki badon ka formalin ki badon ka jingma kat kum ka kan di ka spot test jongi mo. Ti ya kini kum kini ladang ilap nang ni na testing point jongi ngilap ba kadon kum kani ngin le kum no ngin bat ya kini ki dok ha. Ngin bat nang te bat nang ta ngin ong ya kitu ki wholesale bakin apno bat ngin ra ai ka dok ha ban penting kena pada ya ka sa po laboratory. Tikin hampan up no hang tu kin numla bandi ha ka tu kasni banang ta ndang ilayo ya ka report na po laboratory pade kilala lada ka report kong don formalin ngin pelat ya ki bandi lada ka report kong hoot ka don ka formalin la panti kena lang baki machine ki bates kamut ka don ka formalin di yakini ki dok ha ngin ay ka way ka order ba itu I wholesale ba wanra ito dok ha in haban dispose haban tep no ya ka dok ha ka rupam ka badai Mday ban bread sa lom sa wa, mday ban bread sa sa isa di ban ti ya katliw ka ba jiliw, bat di ban tep ya ka, bakan numan ra ka no kan jing mai kimyaw so yan no inoy kimra kimareng ba di ka ka wa day. Tinang ta siya ru ya kini ki wholesale ban pen pai kalay ki dok ha. Subo wan ra man ta na asam. Tiyo kin kin pen pai siya ingi bangin pen pai no ini dok ha so tu bo supply ni app. Da ka ba siya ingin num siya ya kata, bat haban dispose maki. Ngin haban video ban ring video aga por ka ba kitep ikini ki dok haru ban pha singi bakal ati kena bakil ale aku kon ka bade mo di kita hi gide ki ba ngan pensai ban nang ta ka timing naga benta ka timing bangin one test ang te kala kan long arsin ha ka sisni kini ki ban one test kan long new baji men stem nang dabat men sni bade kan long ki baji siteng Ti hadian kini ro ki bapli ki banwan test kin don kam banwan report sa office kinum la ban song sa ni. Ti ngakerpat baling ba ka association ni kinom di dok ha barokait kini sim bentalang ban penpoy ya ka ya kitrok dok ha jumpi ha ka bor ka babiak. Mo lada kini ki ya kini ngilalet kini ki bates ha kana ka dok ha ki lalet pila asmong su ba pidi ban bu no ya tu dok ha jumpi pim la bates. Ini waru nagaliang ka department ni waru ya ka jingi train rangkat bat ka association bangin la ban wanra ban ya ka kwat ke kya ya ki jingbam jingdi ka balong leng ba ka dok ha ka banlong ka balat ni ki jingma ki pat ba kin num don kenu ka jing artian bat kan num don kenu ka jing ta ya ka yo lang jong ki baro iwe bat nung bam kim dei ruban artian la ki don kenu ka jing smo artian bat ka jing bom sai na ka liang ki pat ba nung bam kila ban mani kendu ing ya office kilaban ngin wan ra ai ka jing e jong pingin ya kren ya kata bat kum jo iru na kaliang ka association la da pitang don ka jing e pidon ka jing bom snow shy ka kuno ka benta ka office jong ka khot ipi wan sakmat bangin yo banya trei rengkan ban wan ra ban yo ya kan ni ka jing e de dok ha ka ba ngan ka babit ka biang ka ban nung ta ya no ya kinong die bat ikinong bang kum jo ka kani kan long operational namar beli hakini kiskiru kilawan Pi kilaiwan test nak liang jong fishery department di kaya nga sumu kat nomor beli kini ki banwan test hanging idon pada ki formalities ki bahaban ya deng baka office uno beriau umla banwan kam mangni ban onga ngade na fishery department ngawan test dok ha tip kata ka jing test kabedi ka kot ayu lani bawan kumnung ngim laban tip ngim laban tip clear ya kata Tiya kini ki banwan test dok ha ngin happen tikna ya ki bahawa ki wan seni ngin happen issue ya ki ya ka temporary identity card ka bamapi kum kinong di dok ha kin happen pan ya ki ong penis mo happen iya ka identity card ten rate nda hamalayat ka si bat pilaya yi tho mo tikan iya ka laya janang ta pade mde besuwan kumno ngin hap ay ki ka training kumno bakin test kini ki dok ha mo
hakar kom ka badai bat ka ban yahap ke tela da ka don kanu kanu ka jing artitien lani kanu kanu ka ba nakaliang jing gitu ki bates ki don ka jing suba bal ka don kum kani ka formalin maong ipi ka department jungi ka don hasenda batin pentip syangi word ngin wan mengi ban assess pat ya ketuka ya kata ka jing syem joki ya kini ngin authorized ngin ya trade kat bat ka fishery department ngin authorized ya ka fishery department bahkan kan identify ki kaktu kat ni mut banderap ini haka bante se kini gidoka nakalian jungi ni don ben kadi ka kamram jungi ni don ben tenre ngimla apa te ban song tang haka te testing point bi ni pe ka bam baro khoi ndi tang ka doka la ding isong no mangi yang te testing point te ka talakut ka nginumla asukin berpendep iki wiki kampat ki bayha tingin authorized kini ki personal jungi ki badai na fishery department but kini ingin ai ki ka training ka babiang kin le ya ka badon kam lada ki don ka jing kanu ka jing lap jungi kin pentip ini lada don kum kata pade ba ki don ka jing ma ni lawan ngin sim mangiban assess pat ya kake nang ba ki pai ba nong ba kin yo ya ka jing sngan bat nang ta pade sisin bangilawan ngin tesi kitu ki do karu lang ba jong ka laboratory telada ka laboratory ka penting kena ini ba kani ka dokha ka dei shisha kumbala le da ka spot test ka don ka formalin ka peni kamot ba nakaliang ka laboratory ka confirm ya kata ka penting kena ba ka don nakaliang jungi klem artitien ngin haban bat no ikini bat kumjo kin habya ya ka juta system ban dispose kitu la ka long sitrok artrok ngin tip Nrei kin hape ban dispose no ikatu ka dokha but bakin kan don ka safety ka jing sngan ya ki pai ba nong bang